bi jong tadi ka kali hai pa iem na Uba penyat sing CM ke KHRDC mentaka singi ba ar ka khat ar tarik no pra ar jar pholai ula IT da ka trok kit nyot chaka hima khairem ban panan kam kit ya ki nyot ki nyer ki bami na ka yo smith bat na ki we ki jaka UCM ula IT ya ka trok kit nyot chaka hima khairem ha ka jingalang ka bala penlong hamadan shat jong ka hima khairem ka badan hasmit ha ka jingadon lang upa iem balajit sing CM ka hima khairem ki menteri jong ka hima sodar smith ki rang ba shnong na lor ki we Hakan nega singi lasan ran lang ki arngut ki yam bakentup uba karne so syang EM katanat development bat uba Fantin Joseph lakadong EM katanat taxation. Ya kan nega trokit nyot na kaliang ke KHADC lingba UCM lapen yo lingba ke scheme Chief Minister Special Development Fund arhajar arpo lai. Kaliang jungi hadin bangila sutu lai isyai ba la denkam balai kane na kaliang jungi kum ka council ngilawan ra ka solid waste management arajar arpo but ya kane la de ban pass the district council kala poi shulat ke jala bal ayo ji muncul but halar jong kane ka menta ngila sedang soban wanra ikendon ba fair na menta ban kham te la kam shushu na menta ban lak ke ke jing brat pathar yikinyut syakat syapalap syamadian madya jadi syapo kilenti singkin ki surok bat ki jaka umbam undi dan syaki siniki wa ki barit neki wa ki bahe tandu ka kendon ban aibor ki no ilam shnok bakin la ban kila ban fine lese la ban nok dan yakinon no ki bale persya ka hukum joni kendon dan ne jongka borshnong habe debat ban kun jaklia ya ka saudong ka sokun dan ne ka shnong ka pekaniru ikaba kiaba ka kendon bat na kaliang jungi om tak kata dan lagi la persya ru kumno ba nginyo ban ai ni ki kali shiki chakayo shiki chakahima dan ne shiki shnong ki badan kam shisha namar ni suku ba ladambiang ki kali kumlaong ipa iya mene ki bapun pa kinyut ki samit lese wat ndai tak amit lai mit reda kita yo de ki benai kila pe dangshen ke ka kubor ka baja hapo juai kan ki liu yang ba per na ki chakayo per kala ban kun kha pat e jipang ba halkom kan kata yangi kuki noksha shino de na kaliang juni la mang da juru ndai tan kali kinyut hapo jamanika solid waste management act nila danru la benong ka solid waste management cell ka ba pek dunia ba ka pek nanti kumno bante lakam nyut om tang ban syukit na caka ba ban hadu panda penha hangno ban bu nyut bat ya kata ni la penong da ka weka model project ka badang shen nila ai hang tai po molai moro nila sanction ko ba sampu nyolak bercinai kenika recovery resource recovery center RRC telesi ko melapan pau isodar smith mene kandai sukawe pak ka jinge la dalakit chenungin bu dengan asuban ajimut kumne ba ngine trailang hapdeng jungi ke council kahima batpi ke shnong paro te ban yo ini kawe ke jaka la da pi ana kahima ne ana ka shnong compare en re ya ka jinge rap ngin ana ka